Ulebi baroh ki viewers kantame ya ki na samla kula ya khun ya kene ka exam HSSL silane ka kerdan class 12 ne ka class ka ba khadar ne tutip ha khasi ha ka banagliang jong ka embus apply pa ba ya kene ka notification ba ya ki result ki jong ki an palai pa ba no ha ka sautrik ubanai me rajara pundiu na du ko por khatwe bije man step te ki candidates lane ki khun samla ki ba khun ya ka exam jong ka arts science commerce and vocational kila ban check ki result ki jong pi kila ban check kila ban pe ki result ki jong pi ha nadu ka por khatwe beje man step ha ka te ka sautari ma ke sngopa ban let ya ki link ki ba nagleng jong ka department kala panlai kata lomba ka make result and boost result but we de kumba P1 P page ek result jong ki khana class 10 la ne metric kumchuru phiru la ban ne ta mo te usilva official hi o ai ki jing kitbok kitwang shabaro ki khun samla playa deb ban ye khunam ta ka te ka exam jong ka class 12 jong menta usnema jara phu kermen ba pin pass ba kermen ba we ba phila khre we ba phila tho ba exam ba pher ki jong ki kermen be la makin pasba bat finan kil iran nakoi ko por shakoi ko por hagi jingkule ki jongphi te nonge phi I wish all the very best nagam tam paro ki khna samla ki bai khun ya ka arts nangta science commerce and vocational students I wish you all the very best for the upcoming result for the year 2026 the wanam kle ban share like ban subscribe nagabanta ki we pade ki notification leni ki we pade ki video banang wan lengba uni usilwa usial khamtame hakba de ban ki khobor like dam tangata hi session nganong phi all the very best but wanam ting wanam smi wanam kyu namta ka result ke jeng phi hakatiga sngi ha nadu ka por khoboi be james shim ko mobile pan ki mobile na email pan ki bhain jeng phi check ek result jeng phi they had din ba phila pass subhaban comment haunu silva usal ba ong ba ngala pass tangata hi blesibon